kat tu kat ningut ki riu pau khmat nagashnong mau yam sim ka wei nakishnong ha ka than langpi kabadang ha papo kahima nongman south im ship man daga sngi lawan chaka office u deputy commissioner ka west khasi hills district panwa jingtip ha ka bai dei bat ka jingmi ki kunrum kunram ha ka kam senchar shnong senchar thau kite ki bre ki baladon chicken hon bat ki babun ki bade ki longkme daga jingalam khmat jong uba suwan roy senchang the court ec jong ka shnong mau yam sim ha ka jinga kran bat unong thok khubor ki lapan pau ka jing sngolingo bat kilo ong ba usim ka hima nong man south im ship la thung sorda da way ha ka shnong mauyam sim klem ka jingtip jong ki pat ba om tang ka ta hande ki la kan no shu shu ba usim ulapan kha shnong ka balatip kerteng kum ka krong sim bat la thung sordar ya umartius ji sangma henre ka basngo thamula ka long ba utei ubala sha thung sordar ubala don langru ha ka de sngi ulay thu ba umdan jingtip e ba ula sha thung mu sordar ka shnong krong sim bat ulawan lang bakiti ki long kami shaka office u deputy commissioner haga de gasngi uba pastar nong shalong sordar ka shnong mawyam sim ru ula sanran lang ya gate ka kunhon bat ulong ba ka ka balale da ka office usim ka long ka bomla ban pedyang bat dang men haga sngi thoding jong ka tayoru ki pat nong shong shnong ka mawyam sim ki dalet ban panjing shai na usim ka hima nong mun saw sim ship bat kaladon ka jingya prat ktien ka bajur hapadeng kipat ba badus iem plowels iem ini ba lathung ikum gu sadar lathung gu sadar jongka ai sonot ongka krong sim la ai da ka sonot ni la yo e ka sonot bro ta la kli haw na try wat na try tip ta ga ni ha ka por ban ni di intilampi ka sa don ka jingya bun ktin ndai bong ni la shot ban ni la le yu ta sim kam dei kam ta tang ba ta bro kita chu rap ai dau ta kam dei re bong la sifti ni la le no ba nong ki sele abunya namar na kam ta ba me prai wong meno wa pila ai ka tak sonot wala pun skam ni na ku mutak sondar ka cross nga ngam ti pe soldar angni angku soldar donan ku de angna sonot na ku de ama sija ro ya raja chawi kamka ni man skangoba mauyam sim da aloba chingnade mauyam sim kun nanganen ba chingnade stand khani dongenga ngadai usuwan roi sinsiang ba shong ba sa haka mauyam sim niwan hangne nakabenta ba usim nongman sau sim sip flowing ula pia ya ka mauyam in haka krong in ya ka snong jong haka jing sisa nadu meno nila slam menil long kawai ka mauyam in batu sodar long tang deina ka benta kata babu mano bala pia ya kane bat nakadau ayu bala pia ya kane nilawan kli ha usim nang juba haka arpo ar tarik ninhi sithoding nilawan kli kmat usim Henry usim nang jubab te uong ba ngalapan poi ya kini kikot jongpi ke nilapia ka krong sim ya pi bat pin bat ya kikot kisla baro kijing don kam ngalapan poi haka district council ngalapan poi haka office DC bat haki kam baro ngalapan det uong ba to ya soy hangne ba pi ne pi menjur ya kata ka krong sim ba ngalapia ya pi Henry kipai ba ki persa ko mano bala le ya kan habaki pai ba kimti habaki sordar kimti kinong song thok ki kun thok ki rit ki ria baro kimti deina ka peta ka daw ngiawan hang ne haka office di simta ban wat ya ka jingsai nang ne hato ki bikriu na ka sarkar ki badon hakpo ti office DC kin kren kumno yang kin percaya kumno yang ki beriu nak kena ke sarkar ki ong ba pin wan ya suk pin wan sati bat ya ka election ka banwan ban ya le election MDC ko kan long ka ba baik ka ba kan ya biang andre ya katai ka ba don kam ban ya le MLA le MP syakmate ngin saya kren bat ngin saya penbai nga ngam tip ngam siutu bat ngingim sem la yo osngeo bat yaki kitab la
latung utau sim ya ka sodar haka krong sim